Ai subha Elon Musk ya kajing yo na ka Tesla ka basyang dor hadu $6 million syaki seng ai jing yarab. U CEO ka Tesla Elon Musk ula no sinyang ye ki arla kan ribu prahajar tili ki jing yo Bynta Jong ka Tesla ki basyang dor hadu $6 million syaki seng ai jing yarab kat kum ka jing Bynta Jong ka ai na ka ban syukur tiang dien kindiat haus nam arajar arpu u Elon Musk ula no sinyang hadu iway point kendai $1 billion syaki seng ai jing yarab ha ubnai nai lar bad ubnai no pra. Kat bahaus nam arajar arpuway pad ula ay ki jing no sinyang ki basyong dor $1.9 billion ya kabala pinpaw biang hadin baki ne ki jing no sinyang ki lej shala ka jong ka seng nong rim jong uhi. Ka jing kili kabala mi kalong ba balai u Elon Musk u ais ngubah ya ki ne ki Bynta Jong u. Ki share la ne ki jing yo Bynta kumbala kadaw ha ka jing penrong kerteng syaka Securities but Exchange Commission SEC la ais ngubah kum shi Bynta Jong ka jing tumu ka jana ha bakut jong usnam jong u Elon Musk syaki kato kat ne ki seng ai jing yarab ki baklam dan ka jing tumu bandi la ne ban kamai ya kum pin ne ki stock. Seng ai jing yarab ki balayo ya ki ne ki share kim shim la pen pau kerteng bat kim tumu bandi no ya ki ha ka no ka por la ong ki jing tho. Wat hapedeng ka ne ka jing ais ngubah umas ubarius pa tam ha ka perthai ubadan ya ka jing dan jing em ka bapalat saus pa khasan billion dollar udang don hadu saus pa khatway million ki jing yo Bynta na ka Tesla lingba ka tras ka ba ula seng hi haus nam arajar lai. Kat kum usnam baladeb balayatu da ka kaipot jong ka company haus nam arajar arpusaw na baro ki Bynta Jong ka Tesla umas ulabat kumba khatlai tili ki share ne ki jing yo Bynta Jong ka. Umas ubadairu unong yalam ya ki company kum ka SpaceX bat ka social media platform ka X minshwa ula sha pin ku buram hadu lai spa saw million tili ki stock option jong ka Tesla haus nam arajar khat pra. Kat baya kene ka jing siu bailut kesan la syak kentaj arsin da ka ying pishar hadelaver bat Bynta la yakun ya kene da kinong yo Bynta Jong ka Tesla. Haus nam baladeb ha ubnai no pra unong bishar jong ka Delaware ula kentaj biang sa shisin ya ki jing siu bailut kesan jong u Elon Musk ka balapen ken ya ka record ha ka Tesla. Kane ka mod ba u CEO jong ka Tesla umas usya khanglat ban yo ya ka jing siu na mar ka dor siu kala Q state baharing kat bat ka dor jong ki stock jong ka Tesla. Hadu ka Sngewsynei kong ka jing siu kalong iway not iway point saw klur dollar kat kum ka jing ong jong ka equivalent ka company ai jing mod halor ka jing siu bailut kesan. Umas ulalong ubri ubaning kong ha ka history banlum ya ka spa ka palat $1 billion kat kum ka Bloomberg Billionaires Index. Kani ka jing job ka pinpaw ya ka jing ta ka bakraw jing u ha keleng ki karkhana baper kentup ya ki kali electric ringkat bat ka Tesla. Ka jing wat pnya ya ka suimeneng ringkat bat ka SpaceX bat kilat pathai ku bor ringkat bat ka jing shimti jong udang shen ya ka Twitter ka balapin kala kerteng Bynta kum ka X.